jingkyrkhu pi baroh haga kerteng ke batiang bat ke badan bortam ke jong utrai bot nong penim jangi u Jesus Christ ngashim ru yakni ka kabu banai khu BLEI Youth Week Youth Sunday pi baroh ka Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Jowai rangkat bat ke Balang hiborok kawai ngi pediang sngewbha pi syakni ke program ke jingkyrkhu da kisur jingruai ke theme jong ke Youth Week na ke bentau news nam kaong haga perthai henry om jong ke perthai ki perlok bi baroh ki peit yakni ke program lengba jong new channel ngi hagni ke perthai hapadeng ki jingele khamtam hagni ke por hakabangi ha banyele persya ya kani ke khlam COVID-19 upol uang ka jinglong trash nong jongi kamdai hangne ha ke perthai kadai habneng kum ki bangai hatu ngin shu yaisa baitang hagata ki jing ngimlong ki jong ke perthai ngidon ha ke perthai ngimat ye ki jing hanrai ngimlong ki jong ke perthai namar kata kadau to ngin penher ya ki jing ro syau trai bar unong penem jongi ngin ye ro ngin ye rwai u hagipor baroh kektien ke jong BLEI ke ong haga kitab sam kelenong ke bakhandai pun reu to rwai ya utrai ke jing rwai bathamai to rwai ya utrai ko ke khandau baroh to rwai ya utrai to kyrkhu ya ke kerteng jong u to pun bena man la ke sngi ya ke jing pen em jong u kum juru u prophet Isaiah haklanong ke bakhat ar ke khot ke basan uang torwai ya utrai namar ulale ya ki babhatam to pun bena ya kani haga khandau baroh u Jacob haga sithi ke jong u kalanong ke basan ke khot ke bakhat lai uang don uno ru ubasyak sitam hapadeng jong pi to unduai don uno ru ubasnyo kemen to unruai ya ro ngin pendam ha kejing duai ko khpa jangi bahabneng long ba khoi ke kerteng jong me sasisen hakni ka por ngewan biang sasisen kum ki khon ki jong me ko pa ka Jingiaseng Samla jong ke Balang Jowai rangkat bat ke Balang hiborok kawai ngiai ngo yeme ko pa na kabenta kani ke por ke bakordor khamtam na kabenta jong kani ke program hagba kum ki khon samla jong ke Balang ngiyo ban rakhe ya kani ke Youth Week Youth Sunday mentau snam pa be kum ki khon ki jong me kum ke Balang hiborok kawai ngimat ye kijing khamta ma kijing dei bar kijing bom yo jongi ban syakri lai lo je me hapo ka yeng ka bakentang ka jong me ngim yo ye kijing lai lo ban syakri ye me langba jong ka program ke ba pher jong ka Youth Week kum jo ro ka Youth Sunday hanrai ngi ai ngo ye me ko pa bagak sangkti BLEI ka jong me kamsham le no yangi kapten bar ka yai peten bada kijing isnai ki jong me ko pa ngidang yo akum kene ke program habangin yo pan pendan buram ya ke kerteng ke bakhoi ke jong me pa be haswa bangin sedang ye kene ke jingkyrkhu da kisur jing ruai ngapen kentang ye iwai pa iwai ne kinong ruai ki khon be jong me ki ban ruai ki ban yo ro ki ban pendan buram ya ke kerteng bakhoi jong me lengba jong kene ke program ngaduai bo men se bakhoi jong me undan rangkat bat ngi undan rangkat bat iwai pa iwai nong isim benta khamtam undan rangkat bat iwai pa iwai men se bakordor
iban peit bat ngap yakni ke program langba jong new channel. Yarab yang ikopa penkentang yaki kentin jong kisur jong ruai. Penkentang yaki kisur jong ruai jong ki khon ki jong mehi baroh. Kenang bah keba kinyok rung haki rempai jong ki yeng bei jongi. Kin don ke jing kta kopa. Kin yalam sya ke jing kela ke bomod. Kin pensyait bor. Kin yarab yang ibangin itho bamelong ublay ubadon bor. Kumta me kopa. Kin yarab yang ibangin nang jan cheme. Ngin mat ya ke jing eit blay ke jome. Ngin mat ro ya ke jing penem bakrau ke jome. Yarab yang ikopa naduk basdang haduk bangin penkut. Ya kini ke program ke jongi. Yalam do mensem bakhoi jome. Ai baki ki ke bangin le. Kinom long na kabenta ke buram breu. Hanrei na kabenta ke buram ke jome. Ublay ubaim bar ubashisha. Kyrkhu ye iwai bangin le. Yarab yang i bangin job ke jing pengkrek ke jongi. Kumjoro bangin job. Kumta ha bangin pen pait ba ya ka. Syakir rempai yeng bei jongi. Hapo jong ni ka snong juai ke jongi. Kumjoro ha ka perthai barak kawai. Ai bakan long ka jingkyrkhu yang i wei pei wei. Yarab sa sisen ko pa. Ngi IT ya kini ka program ha ka jing penyai ke bestat ke jome. Na bayi kini barak ngi pan ngi karpat. Ha ka kerteng ke bathiang tam ka nong jong nong penem jong yu Jesus Christ. Amen. Menta ngin sedang no ya kini ke program ke jongi. Ngan khot ya iwai na ki khon samla jong ke balang. Bain ai ya ke jing ruai ke pekerpang kini ke por. Ngan khot ya isanda man ki pasa bat ke porlok ke jong ki. Bakin ai ya ke jing ruai ha kini ke por. Nga khot ru pi baroh. Ki bapait ya kini ke program. Lada pi don ha ki yeng ki sem ke jong pi. Lada pi don ha ki kali ke motor ke jong pi. Lada pi peit ha ki TV. Lada pi pendon kam de ki mobile phone ke jong pi. Ngakhat ya pi baroh. Syakane ke program ke jingkhawai da ki sur jing ruai. Ngeit pin mat ya ki jingkyrkhu langba ke jing ruai jong ki khon samla jong ke balang. Nginyo ya ke jing ruai na isanda man ki pasa lembat ki parlok. Yakin namar U BLEI Un
ka khot jingruai penar jong ke balang ka bangisai pendankam na kapor syukapor ka ongkum ne haga ktien penar ruai na do imensen ham ruai dunas ni ktien ruai dewa perkhat yelu ham ruai nay bha ki bro mentapat ngin yo ya ka jingruai na i Alexis Quentin Sengkrem bat ki parlok penbot si ka jingruai na umasta manjang me saryang bat ki parlok bat ka ba lai pat ngin yo ya ka jingruai na i ehun ki phawa bat ki parlok to ngenya sngap ya kini ki jingruai menta All the one we need, there's no other one can be. Your generosity that provides us all we need. Sanctify us and let all the world be unified. So together we'll glorify. God make us one together, one with the Father, the Spirit, the Son. Make us one together, God make us one. God make us one together, one with the Father, the Spirit, the Son. Make us one together, God make us one. Make us one with the Father, one with the Son. God make us all into one. Let the world be unified. So together we'll glorify. Bat mitrai bat ni ktien jong mena shon ya ka ka thei ba ka long jong ka ba ka long ba la ben long yang i shetele ren kat uk ba u kon men se ba ni angin long shetele tralam bangi belong yangi shetele ringkat ukra ukon men simbangi angin long shetele tralam bangi shetele barupa barukon trai tang haming searching right. Ukbau kon men se bangi angin long shiteli tralam bangi
de akma jong me Troi tu shi miangan Troi tu shi miangan Tang hame hingan ai Tila jing Habang apet pertai mentah La iman Ki ai ba me ong kila Jalong shisha Ngam la ya le yaki Dala dehi Ngadon kam yame atrai Ngadon kam yame Trai ngawan syami Trai ngawan syami Ngawan ban pendem yalade Akmat jong me Trai tu shi miangan Trai tu shi miangan Tang hame hingan ai Tila jing Trai ngawan syami Trai ngawan syami Tang hame hingan ai Tila jing
sakit hangat im hasla bertai duci dan hi hey ni wamnerata wamto iki yongka benman wo ya teli day day ma yang plai yo ibu rom yong me wo sen chaye bertai ben ku burom yang apa wabha yo yo kiu chena yo ki ungen iwa sakit baya ben ku burom yang apa wabha salan yo kiltip yo ki upla luti sakit hangat salan yo kiltip yo ki upla luti sakit hangat Porlok BEI Pikan mau ya usim Jehoshaphat ya ka jing job ka jang u ya kinong shon da ka bor ka jing ruai ba ka jing ro ngim la ro ban klet ba ki bendi ki khi bat ki jing khang ki plewang haba usol bat usilas ki ruai bat ki ro ya utrai ka jing ruai ka don ya ka bor ka ba kraw porlok BEI ale nginya ngap yang si kini kilai teli ki jing ruai kabaneng kong ngin yo na i master wande me dekhar bat ki porlok kabar ngin yo na master don ku parsilai bat kabalai bat ngin yo na i viranya suting bat ki porlok ale nginya ngap sa sisen yakini ki jing ruai Bau Ezekiel udang long hapodeng kimrau deida jing in blei burom ha ulapa dak di blei badon bor baya ulakta lumen sibakut kabor bapelau benpa shena ublei la payu Ezekiel ban le shaka riklau ban belak ban ben im yaki shing baterkong bakin yo tim padon ublei
nong thao nong bu bagin yo tin u nong bên lòng đi Kumta ki shiki laska ula pen ko ngu ya la di Hakmat U BLEI U don bor Lem kan tai U kane du Ya la jing Haladi uong ha ka bertai Nrai om jong ka Ni ka bertai Bangin Yakini baroh Day na bynta U BLEI Kokon samla tongin berkat Ya la jing ha bertai Ha to ngi trai đam ne em ya Ka kam U BLEI La da ngim pas dang no To ngin dang no menta Wat a jing bu teng por kandir Ha ka jing yai lenti Ai ha ba ngin trai ya ka kam Ngin trai na du do nu shisha Namar ka kam U BLEI Kam ya day dur bat bertai Ngisyo to kam U BLEI ha bertai menta ka dawa Ya piban ya nga Ya kini baroh Day na bynta U BLEI Bagan jabriwan ai bagan sensyar Kenang bu soi ta lung yo jaga hapi hangat Ai ha ba ngin trai ya ka kam Ngin trai na du do nu shisha Namar ka kam U BLEI Kam ya day dur bat bertai Ngisyo to kam U BLEI ha bertai menta ka dawa Ya piban ya nga Ya kini baroh Day na bynta U BLEI
sla per thei im te balei hi jing kyrkhu jing shep ting jing te tin kiwan ha jing duai ngin kerpat U BLEI Jisu badap da jing isnei ulong kalat ban pelaj im yangi to penjanai jing im baman kesni udang yai khot yangi ban wan ubam thau ya jing tlot jangi Kipop baroh umapu sajnyaki O ke jing im sngau kum jing po sniu U BLEI agi ban kersiu ngilai o tia lengai haka perthei Matias bala kren shai hangi Jingiaseng Samla Kaktin U BLEI hang takkan yang sakit To penjanai jing im baman kesni udang yai khot yangi ban wan ubam thau ya jing tlot jangi Kipop baroh umapu sajnyaki Do ngin syarai ha jing duai na bangim tip kasngi utrai jing mar kelyang syaki wei tungin ai ya kaktin U BLEI ngin nang ya tho setlak perthei ya kaban sngau tho akasngi utrai ngin yo long kum kamlo To penjanai jing im baman kesni udang yai khot yangi ban wan ubam thau ya jing tlot jangi Kipop baroh umapu sajnyaki To penjanai jing im baman kesni Sangi in và jing cần tinh jong ca jing pen choi ru ki ba bon và chữ khe shi sha o jing pang và jing shi tom kini ki ker sao dong yang ki khon jong U BLEI ki sang pa sang pon tangin le ashanu kenyin le haba jing do pat kurdu yang ki ai be haba la we ka idum idon jing kermen kum no ru ken angin le
jong kasmi để hang ta ken ca đồn chừng long trai long jong ni along mang ni shak mat ben kat makan sanang jur soi tan ba la ka kan hu shang ni un wan tur da jing her shang bun ru quang yang ni un wan ya le da jing ban sho bit bun chan yang ni ban yo te kan mau lo bangin sumar kum noru bangi yat om kum ki baba bit ho han rei kum ki basta per thei ba nam ki jong ka compare te langi do tang ban pen sngewbha U BLEI baroh ngin ken do lo kan mau ngi don hakani ka per thei han rei a tu da kan mau jong ka pan ngim dei kmi long a tu kmi shalin da jong kasmi dei hang ta ken ka don jing long trai long jong ni alok tu besha bersha kada kabasha nen jingkyrkhu U BLEI Un jisu handai bala sen jingkyrkhu slai ba chi tom ya ki tingin om ting lần ti ding na ba yin ya kata dei jing ki spa per pain in on banu nam jong karu di kini kene tang shi por hadin la babe thong jong ni long ka yeng bideng bat u trai ban yo shong la ha ka per thei ni don jong ka pat yem long lo kan mau ni don ha ka ni ka per thei rei a tu da kan mau jong ka pat yem dei kmi long a tu kmi shalin da jong kasmi dei hang ta ken ka don jing long trai long jong ni dei hang ta ken ka don jing long trai long jong ni dei hang ta ken ka don jing long trai long jong ni Hagane ka por ngi dan satang lai tuli ki jingruai na ka banta jong i baroh lang barashwa bangin sngap ya kene ki jingruai ngadon i vai ikhana langkot ibanga kwa ban ngin ye sngeu lang ngin ye person lang hagane ka por lodon chi se no wai us em hakawai ka ri shajangai ba baru ne us em udon ye wai umau lang nai ubau itnat bau i baru ni malong nai ulang uba kordor bat borem dor khmat chau ne us em man ka sngi haba usang ha khet bisar usai seng tanat ban bat yau ne malong nai haga khti jong o shukum no rikum no haga wai ka sngi kat ba us em udang bat yau ne malong nai une malong nai borem dor u hap no naga khti ka jong us em bat ulamang ula arpait bat ula sniudur us em ula snyo si hado kata-kata
bar ulawat kilat kilenti kumno ban penbahapat yau neu mau lang nai ubau i ja upan bana hakahima ka jong u khot yaki bru ki bastat ban odor ban oshrong ban penbahapat yau neu mau lang nai kini ki bru naglawan haus em ki ong em kan rat ngila ban le tang kawai bat kata kalong ngin ha ban ot no yakni ka banta ka balamong no em ui bat kwa batang khandiat ru nai banta jong mau lang nai undo no wong igni ki bru em ngam la ban le kumta ngam kwa ban do tang khandiat ru yau neu mau lang nai upan banaya kini ka khubor sikiwai pat ki banta jong gari ka jong upan banaya kini ka khubor sikiwai pat ki banta jong ka perthai banwat ya ki bru ki bala ban penbahapat yau neu mau lang nai hakawai ka sngi lawan wei bru baru ong em kan rat ngatharai ngala ban le ya kini ka bapikwa em ukmen hanrai hakajo ka porwang ngan ai hame ya kini baman penbahapat yau neu mau lang nai hanrai tang kawai man siang tho ngam kwa bando tang khandiat ro ka banta na lada jia ba mem la ban le men mat ya ka jing penchitam uneu breu ulapan por na em bol shim yau neu mau lang nai ura cheleyeng upet upusan bar perkhat ka e ka baula ban le bar hadien ka to ka nisngi ula o penuandor ula o shrong yau tau mau lang nai bat hai tai jaka ibala snewdor na lami penban dau tiu kulab ubi tenat lawan ra yau neu mau lang nai so em bar habau em upai ukmen kamen sem habau yo i haka jaka balamang haka jaka bala pen snewdor yau neu mau lang nai lami penban da itiu kulab ubi tenat perlok bai ngila ban long hakata kadur ngila ban snew no ka jinglong ngila ban snew no kadur ngila ban mong ngila ban pensiau si yaus em obalong utrai bo nong penem jangi kwa te bando tang khandiat ru nangi henrai ukhain kor yangi i yangi baru kwa bangin long ki jong baroh sirta uneu em habau yo iu la kemen ngait skhem haba ngila don kejing bakla habangi don kejing snewdor kai ke bangila ban le kalong tang kawai bangin ailat ban penwandor biang yangi bah ka jaka bangila mong haka jaka bangila pensiau si ya em ngin yo pen banda utiu kulap uban pen kemen yo hagani kapor ngan khot sia ki lai ngot ki khon samla jang balang ki ban ai hangi ya ka jingruai ngan khot ya i bala rehon bare hadin nang tangin yo sia ka jingruai na i fidelity pasa bat khaddo ngin yo na i bala syambha pasa bat ki parlok ale ngin sngap yang sesisen ya kini ki jingruai jong ki khon samla balang Kisngi ki por ngi ementa dap satang ki jing sudah kachaba peit kachaba pai jing suk jing bha om don jaka amanoi ngi banyara ngik mi lenti badang yai am ngatib dai tang mi trai bala bahang ni yangi ban pen kya kum kine ki por ba
ya jinge jongi try yongi hap shaka man kadian ai ngin batang hamitria amano ingi banyara ikmilanti badang yai ngatip day tang mitroy bala bahang ne yangi ban penkya kijing baroh sakut lada baroh ngin ku jingun ban pendam la di ha jing duai jing im yingi trai un sai amano yingi banyara ngikmilanti badang yai ngatip day tang mitrai bala bahang ni yangi ban penkya ngatip day tang mitrai bala bahang ni yangi ban penkya Kumuding harut kawa bajai Toya nes skhem how try Ban yo kisla ba im bad ban say you saw uba thiang ko samla to pen thamai bor menta Habangiyat hatem serngiu ka jingya Mi om wating adon ringka Uding do baru shando kipen ngen Yang i go try Jingya rosha mingin Ki baim jong try na bani ngilong kalawe ka pertei le sha tulong ki jong U BLEI Un ka pertei tulong ki jong U BLEI Un ka pertei Toda pelong red ya la de hakmat utrai upen shitam ya kibas ngau kraw and ray ya kibas ngau red u ai ka jing ai ko samla toda perkaca nai ya ka Ki baim jong try na bani ngilong kalawe ka pertei la sha tulong ki jong U BLEI Un ka pertei tulong ki jong U BLEI Un ka pertei Rengkat baru Jisu Lait benar ku bapa Mensim bla George U BLEI bat penpa
jong ka birthday to long ki jong U BLEI Un jong ka birthday to long ki jong U BLEI Un jong ka birthday to long ki jong U BLEI Un jong ka birthday. Lên tì sáp lên cả em ngân yết ban bồi sát ta Baru Jisu yang ukular berpenwan shao nekani ke birthday yang trong basa o ke jinkman Baru Jisu ngandon le wala birthday ke ben kilok yang ino ngam shepti Jisu mau siang pas skhem uni hajan jonga uye soi tan nen le ayuban ban pen shepti yang Token mau me soi tan ina rem lupa Baru Jisu yang ukular berpenwan shao nekani ke birthday yang trong basa o ke jinkman
Yesu dan don le wala patay ka ben kilok nga inok ngam shepti Yesu mau siang mas skhem uni hajan jong nga uye soi tan men le ayuban ban pen shepti nga token mau me soi tan me rem lupa wala patay ka ben kilok nga inok ngam shepti Yesu mau siang mas skhem uni hajan jong nga uye soi tan men le ayuban ban pen shepti nga token mau me soi tan me rem lupa ki perlok beit baroh mentang ngila poi sa kabakut jang ni ka program nang kong ya ngai ngo ya U BLEI ubala don lem rangkat bat ngi na do ka jing pen kre ya ki sor jing ruai na do ka jing pen kre ya ka program he barok ka we ngai ngo ru ya U BLEI na ka benta ka jing lam lenti ka jang u ka jing yarap ka jang u kat hado bangin dala ban pendap bat ban penkot ya kini ka program ha kini ka por ai U BLEI ru ya ka balang he barok ka we ya ka jingkyrkhu nado ki pastor ki teman bersan ki rang ba balang ki de khot hi jong ka balang barok ka we ki bayai kyrkhu ya ka Jingiaseng Samla nagapor syakapor siobon pen paru ka jing siango na ka benta I wei pe wei khon samla jong ka balang ki bala shim benta kini ka jing pen kre ya ka jing ruai kum ju ru ban ruai ban yaro yo try bo nong pen em jangi langba jong kini ka program ngatip bakilong ki por ki be Henry ki Aisha ki ai persyang bat menta ngait da ka bor ka jong Jesus Christ ngilong ki nong job ngapen paru ka jing siongo ye phi baro ki parlok be ki badon hagi yang ki sam ki badon hagi jaka ki bapher ki ba ai ka por ka bakordor ka jong phi ban peit bat ru ban sngap ya kini ki jing ruai ki jongi ai bo U BLEI Un don rangkat bat phi un don rangkat bat ngi hiro baro manang ka por ka por nginang ya yo ya kalat ka ban syakri ban pendon borom ya u ngan penkot no ya kini ka program jongi ya kini ka por sa sisen ngai U BLEI phi baro ha ka kerteng ka bathiang bat ka badon bortam ka jong utrai bot nong penim jongi u Jesus Christ ngin penwai ha ka bawai no toda ai ba ka jing ai ka jong Jesus Christ bo try ka jing ba ka jong U BLEI bo khpa lambat ka jing slok ka jing panchait bor ka jong mensem ba khoi kini ki lai ho wei kin don rangkat bat ngi kom ka Jingiaseng Samla jong ka Balang Jowai kin don rangkat bat ka balang hi barok ka wei ki dekat jong ka ki rampai yeng Kristan baro kin don rangkat ro bat ki perlok baro ki ba peit ki bat ki ba sngap ya kani ka program kin don rangkat bat ki ba ngeit ki ba mene ka ba dan se me me hakaleng satlak ka perthai nado menta shdo ki bom chukot ro amen